haswa bangan poi se bentar ke bangan dei ban pensai lani haswa bangan poi se bentar bangan dei ban bu kom kamat iatai lani ke jingkeli ke ni kapor nakwa ban ra lai teli kita ki branch lani ki tenat ki ba long kalengkor namta ka im kayap jongi ki paitbah no shnong hang ni po kari lani hang ni po ke jylla demokrasi ki jongi bat kata ngidon ya lai teli ki tenat ka paningkong gede ke legislative ka baar gede ka executive ka balai pat gede ka judicial ka balai gede ka judicial ni sotu ka legislative gede ka jaka lani ka platform ka ban iatai ka ban iathir na banta ki public interest lani kamat ka ba dei namta ka yap ka im jong ki paitbah ka executive gede ka benta ka ba ban pen scam ya kata ke ke bala mi na ke jing iatai na po legislative ban penlong ain no lani ban pas no ya kata ngila ban ong lani kala ru ban jie lani kala ru ban pas nadu ka legislative te ngan poi menta ha ka benta be debat ka judicial ke judicial ke dei ka benta ka ban pet ke ban khmi ya ke ba mi na po ka legislative bat ya ke ba mi na po ka executive kaba ka ka bami na po ka legislative la dadai ya ka an ki rules ki kendon ba ka ka bala dap sna na po ka executive la ne na po ka legislative ka judicial kan pet kan khmi ba ki dei ban pentri kam hok ya ka ka bala dap sna na po ka legislative la ne na executive la da ka don ka jing le bi an jong ki nong shong shnong persya ya kata ka kendon la ne ka an kamut nhap hapo ka jing bisar hapo ka jing khmi jong ka judicial ba kata ka jing le bi an hatu ka kata na em ya ka ka bala dap sna na po ka legislative dan ni na po ka executive tingim tip ba ka don ha ka ni ka wei ka benta pat ka bangi i bat ngi sakhi ba ka jing sapriang ha kini ya ka wei ka jing tho ba na ka liang jong ka legislative kampriang ya ka wei ka jing tyrwa jong wei urang ba nong mi khmat nanin po ka jat mriu ban ya tai ban ya thir hab ya dei bat ka jing jano Dewiong uba 1,000 metrik ton 1,000 metrik ton dei tang daki spa kho lani ki hajar kho rei la dei daki spa lani ki hajar truk te namar kata kom kita kinong song shnong ngidon habdeng ke jing artatin bat ngidon habdeng ke jing bomshai baka ka daw baka legislative kam ailat banyatai lani banyathir habe de bekane hatu kalong subjudice ya kata kabaya dei bat ka judicial lani hatu kan kata namar bagadang don hapo kakut bat ka jingkeli kalong ba lada kum ki nong thaw ain lani kum ki nong side ain ki ban sna ain namta ka public interest jong jaj benriu kim yo ban kren lani kim la ban ya kren hapo ying Dorbar Thaw Ain te ka pat ka platform ka ba den la ban ya kren kum ki paitbah nisa mentah habdeng ke jinglingo kum ki paitbah ki balong kita ki common man ki balong kita ki bomdei habaya dei bantip ya ka an ka kanun ngidei tang ki riu paitbah ki ba ngi sutip ba ka don ka legislative ka executive bat ka judicial bat ngi sotu ba ka legislative ka don ya ka power lan ka don ya ka bor ban ya tai ban ya thir namta ka yap ka im jong ki paitbah te ka daw bat ka kata ka ba penlong hadu ba omlong ban ya kren hapo ying Dorbar Thaw Ain ya ka jingja jong Dewiong 1,000 metrik ton te ki paitbah no shnong kini ya pensai lagi jong jing snotu ha ki comment section lane ha ki jimut jing perkhat ki jongi ba hatu kani ka dei ni em ban supen kubum jubor lane ban pen sabjar no ya ka ka badai ka benta jong paitbah ban yo jing shai lane ban yo jing tip ko blai shipun